khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ïa ka met kaba sah u Bah Marshal Marwein la lap na Marten bad na ka liang ki bahaïing hasem kim kwah ban leh ïa ka postmortem. Ha ka jingïakren bad ka Kong Phelda Mary Lyngdoh Mawphlang kaba dei ka hep kynsi u Bah Marshal Marwein ka la ong ba kum ka ïing ka sem kim kwah ban leh ïa ka postmortem namar ki la tip shai ba u Bah Marshal u la khlad bad shah tap ha ka ñiut, ym dei ba khlad na kiwei ki daw. Ka la ong ruh ba lashai ka sngi kin pyndep noh ban tep ïa ka met ha u lum jingtep ka Balang Katholik Mawïong. Ïing jong phi, na ka liang ka ïing ka sem phin ai postmortem ne? Em, ka da ban ai. Phin treh ban ai. Namar ngi la tip ba i khlad hangne, ngin hun beit tang hangne ban ai. Phi la dep ong ïa ki pulit ban ai postmortem? Ha, ngi la ong, ngi la tip ïa ki pulit ruh. Namar ba ngi la tip hok te, la tip shai te ba dei ba u ban u ñiut ba i por ba i byllai sngi. Lada ba ki pulit ki shimti ban leh beit ïa ka postmortem na ka liang ki bahaïing. Kumno, dei ba ki pulit. Ni, haba ki pulit ki ong kumno, kin ong kin aiti na phi? Ki pulit te ki la ong ban aiti ïa ka, ba ka lok ki bahaïing hasem kim hun te ban ai postmortem. Kim treh te namar ba la tip te ba dei hangne. Da dei ban ba jah ba shah kidnap shah kid ei te ho ka nya ba la tip pynleng ba i don hangne te. Namar ba i por ba i byllai te ba shah ban ñiut nia pynbun kam la ïoh ka nya haduh katne la ïa bun kam. Naduh mynsi Saitjaiñ haduh kat kine ki sngi la shu bun kam beit. Ngim kwah shuh kein ban pynbun kam, shu pynbun kam ki paidbah mo. Ki longheh kiba trei hangne, kiba peit hangne. Kwah beit tang ban dep noh shu buh ha ïing, shimet lashai pyndep don burom noh kein ka met jong i. Lashai phin pyndep noh, dep noh. Lashai pyndep noh, ngi buh tang shimet. Haei kong phi pyndep? Ha? Haei pyndep ine? Ha Balang Katholik, ha Mawïong. Mawïong. Te mynta ruh nga kwah ba ngan pan biang, nga kwah ai khublei Pastor Barwa namar mynne nga wan ha i ma sa lap ïa kane ka met jong i ruh, lam dei ka jingduwai, lam dei ka bor jong U Blei te ngi trai ngim lap. Katne ka tdem, katne ka ñiut te ma. Kata ngi la ïa wad ruh. Ïa ka bor jong i Pastor Barwa hi. Nga pan ai khublei kane ki. Phi dei hynmen ne dei para? Nga dei hynmen Khasi, nga dei hep Khasi te ba khlad. Te nga dei hynmen jong i lok.